Wemele ka not chelong ba delbot nang rum menta singi kakat artere kala lingkot. Ulawan bu ekasiti resign no kum wemele hakmat uspika ka celau ba met ba lingdo da jingtmu ba kakan riu tore kala lingkot untuk penyeso no pura yala dia ber ka Voice of People's Party haka jinglam kmat wemele barem ba aden basaiman. Habakran bakila patai kubor ba adelbot ula ong ba kadau ba ka ba pelong yu ban rung saka VPP kadai nomor ba uyo ban ra barkit lang ya ka nong rem ka ba uyeng da ka jing timu ba non ra ya ka jing kala constituency ula ong ba udan ka jinget ka pas kem ba upai ba unumpat ino ya u namar ba udai ubreu ba yeng skem mala ka nong rem wat lada hakikap uha ban yeng ram ba marwai hakmat kwe hakapor barang long bat ka sarkar ka ba pi ka ba kong sandu ka long ba gidong kam ban pat skem ka nong rem ka ba ke mangdakren ke bangi hapan ban pau hagi jing yakun ka ba sya ta kan denti mo ye hakoi ko bertapat kalong ba hagi jing yakun ni election hoi ni hapan ni numla bar kensting ni hapan treistom dengan ngit scam biru ba ngade ubrio ba yang kanong rem ba keren ru kanong rem ngit scam pai ba kinum ino kin ayu ru ye jing job ani kenti ha bang nai kular ru ba nai pandabok la jong kamram kedai ti bar ke jing kli ngan rum ban penyesno pat syakawi pat ka parti ka bang itip pro ka Voice of People Party tadi halor tanong rem ngakwa ru ya ka ban penkhoi tadi ngani ka ka parti ka ba ngajob kum wemali nakaknam ti de halor tanong rem on mat kanda karsension kum bakalong kandai la mondi khan riu tarik ti badau banikong na smoban aingo yoblei no bonong thau bla ai kala dinga ba lembak ipai ba ke ba la ai nga jing job ani ka kenti jongka arja khapra bangala persang labor ibu kumlo ban trei ya ka kamram ka deiti ka ba kila bersat alo jama pinga don ke jing anglot kumong la perung nglasim ni jing kri adi ban room sa politics harus na marjar khandai kum MDC tengah persang hi ban pat scam ka nongrem klamda pai ani kerja no na kanong rim ka bangala depan penpau syaki pai ba lembagi rencana election mga sayo ka jingjok nadu tikipor ba de halo tanong rim ka ba haswa ya ka ban simri karai pla ngangit ska ba baro mo nyetip ya ka jinglong juman ha ko bede ba ka khnam kende ngara pa jing sungu ko bakrao ko ba jingsha ko ba kani ka party kani ka pure indigenous party mo ka party trade kaba nasong sarong bang na constituency kabang idon ki mix population but ki perpaul kita ke jing priang ke jongki ngrei namar ki daw pat kaba don ke jing korum karam nasong ya ban pulut ke por ban ya le thma hapo kanungla ya kaban pediam jadi halor tanong rem kaba kong sandu kalong bakum nong idong kamban fokus ya ki kam ki basakmat kam tabe ke bedai na kabanta ke jinglong jeman juga setiat isu bebun ba tidak ada isu burkam tang kebangin ya le mangi para mangi hapo aso ba kanoma yarap inga pa man poi sakathong delo tanong rem tengah perkat pada suaban sim karai ngada pan terwai ladi sikiwai pat ki political parties haswa ya kebangan sim karai balanu ngan rung pat ban join officially pat sa VP te kumbaki parti boro mo ngala perpau ngala ong balada ki kwa pan sim ngala ki priang to priang le me ki nong rem ki bangadon dari bobol pat kim sim la pai shu pat sa kata kajing ya keren dia lor tanong rem ngai hap jumut kawai ke jumut kawai ke jing perkat ringkat pat ke VP po jalam di bar dan bila pasai moj beri example beri du presiden jon kaseng masudon kata kajing kermen nomor ba ha kajing perkat ke jonga kajing ya lenti ngalai i mala bisar bobon sin la shu job tang election baglakut no tang election ringim kwa ban pelong len ai ya kajing kersan ka bagi pai ba kila ai ni ko ban mentoi ka votes ka jongki ban ngi ko ya ban pendep ya ka ban pen orlong ni tagi jing thumu ka bagi lakular pai ba kumlu ba de khon ya tagi jing dokam joka state ni ti ya bangan sujok ta election anung la ban poi ba ska thong kan don jibon de ro thanu re mai baran ka jing kermen lembaga ni ka seng VPP bagi nang la ya ban peteng pa di isu hadin bagi job ada pai ba ibet lembaga mon jong play